kan mau barbor namar kajing iya kebangi layak kelai mentah kastang te marau kastang buan jeng mot berkat ya kajing iya bagajing sanut bat hakabanta kabasau ka ong kumne yanga pibu hajing dom datang marwai ngayai kenyom bapen ong bandon ringkap sasisien ngayai kemipak kane kabanta kabasau katau ba pila yanga mentah kum hajing dom pila no lakum jing dom lakum jing tam jang ka jing dom ha ka jing em kendet kesan ngi kawan ka jing dom hangi kenden kesan kajar ngai kan ni ban tang marwai hi bun sin ngai knyom haba ngi do no ya ka jing ien ka bangi lai ien ne ka jing ien ka bangi lai khlai ha lese dang don nangi ngi lai khmi pat sa sien ban ong ba ya ngi long pat kawai sa sien ya ngi ya ringkat sa sien